naka liang jongai ngi dap da ka jing smokmen namar ba kumba pitip hi ba gani ka foundation ding isele ba system do te ke ba sunat du hang ne ka dei ba dei ha ka ne ka por ngi la ba ne kendu iwei markmat ye ki aktor actress producer kinong shoot nong edit babun ki nong tre hak po jong ko film te de hak ni ki por ngila ban ye kendu ngila ban yer khe ya komen ya discuss ki kam ki jam bolong kumno te kata hi ka balong bas ngutnat hak ni ka sngi kat kum ga jingi jonga long da khen ya ka por ba mun swaru kat kum bangi yai lenti mun swaru kala itnat hi kat kum ga juk te Henry menta pada la long be ngiru ngila kinong sna film menta ki long kila sedang sempang ba ka film ga long kumno ka yat kumno generation na kawai ga generation se kawai ka change ba te kat kum ga jingi i jonga ba kat bangi deng ya lenti menta kinong sna film kinong ak kinong shoot kiba tre hapo jong ko film long ki dang lap susu kumno ban pani thana de ka film te da khen ka por manswa bat ka ba menta long ngila ken ba ngila improve ba ngila la sisa ban da ken don katu kanele ngila la bet ban penwandur kat kungi Bollywood namar da ken ngire ngile da ka budget ka ba low ba budget Bollywood ki Hollywood pade ki la poi ki crore tamba wala kataru ngila la hi kendet ban penwandur kat kumba ki la maki te saka wairu belai nga ongum ta namar ba kinong sna film hakasi kimdere kita ki bala pas bala lek pule bala pule tang ban tho script bala pule tang ban edit bala pule tang ban direct film Henry kene kala one bed nangihi naka jingdon sab jongihi tere khenyu ble ula kurkhu bhai hi ba ula pni ngi kita kalat ba ki breu khasi jongiru ba ngi don shibone kita ki bastad hakarwai haka acting haka shoot haka edit haka direction but haba buna ki leng ba ngamala ban len ba ngi ki khasi ngi trim but ngi tresitom badru ngi long sha kita ki ba long ladangi mut ngi de ban yo ta ban jubab ya kata ga jingkli ka long kumni ba da khen menshwa duna ba uba la ban bat kamera duna ba uba ong ba nang kata ga editing ma tidak khen menta pade kumbang ong ipi ke generation ka change ba kadang mi gisnem lajan man ke singa change baik ka jing start jong brio te menta pade wat ukhna ba ritru da pi kamera sim khone kamera lanang ban operate kumno ban operate te hakani hi ka point no kata ka point ba sai ong gibrio ba ngaru nganang te ban bat kamera nganang ban shoot Henry kata kam jula ban long hajing sha namar ba hapo jong kamera sibuna te teng pada hakata ka jing la jongi ban bat kata kamera ngi la ban press tu record button ni poisna no ki film teng ngim perkhat sure ba iki content kan ngim perkhat sure ba kani ka film la nem ban penmi ne ngin penmi ra Henry hakani pada kila ong bet ngala ban shoot ngala ban edit de ka phone ne kat ba kila ban le kila hakatu hi ka por ka point no kata ba ki shoot la ka shoot ki publish la ka publish ki penmi la ka penmi te kei pada bang akwa benong ba hoj mdan ba khang ban bat kamera tang ba ban penmi pada content de ban penmi bet babas khnang ba unong pet kai ru lada upet ki story jong ki film khasi un sastanat ban pej un saong ngila smubangi ban siu arspa tengkai ni ka film namar ka penhun sisa ngi teng pada haka jing sna kulmar pada ubri usiu pisa urung spo hol umi pada mentoi rangi penlut suplut kai ka pisa teka haka jing i jonga tade ka tahi ka we ba penlong gen kita ki mapoi kita ka komi kulmar ki video mi kulmar ki ki content te ka kupon leng jonga ba dang etresitom mengiru dang buni ki jingna ngimong re bangila trema ri dang buna jingna dang bun ba ngi happen man pej ba te nakleng jonga nga ai men se me phi ba kino ki batre ha kam la jong ne kanu no kam pa phidang trestom pa dang ya chekmat namar ba sisini ba phidon hamsim jong phi bangi de ban yo ya ka ta ka ba phikwa ya ka ta ka kam lada pitri stomi pensayo abihi tau so bathang bat kapor jong phi kanam sapera
ladap ya ya kata kalian tiba biang tena kalian jonga de kata hinga ko aban IP ki pajba ki bapet kabel sebut